Sa isian pat hangan ni kapor ka bamenta ngadap da kicing kemen ngadap da kajing sungu ublay ya ka bangayo pat ban ya kendu biang bat pi hangan ni ka sngi ka bamenta ngo ublay ai pat yang i ya ka ni ka jingem ya ka bangin ang laban ngi dang laban ring men sim bat kam tam ya ka bangin ang yo ban ya kren ya ka tien ka jong blay bat ya ka bangin ang la ru ban shakri ai ngo ublay ai ngi ka ni ka sngi ya ka bangiyo ban ya le kemen ban ya shat kemen kini ka sngi tang ka tahan ray bangin yo ban imru da ka tien ka jong blay bat ya ka bangin iru ya ki kti ka jong blay ya ka bor ka jong blay ha ka jingem ka jongi ka ni ka sngi tadeng tang nget ka ni ka sngi ka long ka bala kerku ya hi ngai fi yo padiang ka ni ka tien ka long jing kerku ya hi kom bau blay pa ka manna man la ka sngi haki kon Israel ha ka ka por men ba ki dang don ha ka ri khala u blay ha do man taru pa ka manna ka bakin jaman sim ka ju ya ka ni ka tien na beneng jong u ya ka bangin yo ban bam ban pentian ya ka ta ka donut ka jongi ya ka bangin la ken ban yo ya ka bor ya ka bangin ang la ban ya ka bangin ang la ken ban ya shaprang ya ka bangin poiru siya ka ta ka ri ya ka bau trau la kre na ka benta jongi nganget ka ni ka por fi shashkor ka tien ka jong blay da ka jinkmen mag ang ka tien ka jong blay ka na long siya ka bor ya fi hang ni ka por nga kwa ban kren na ka ni ka way ka benta ya ka ba nga shem na ka gospel Lucas long nyo kani ka khot ka ba arpo pra ka babel ka ong ni na ba nga ong api na ba kibalaka na kikintay omdan unong yathu lopa ubakam kraw ban yo Yohanes unong pinbaptis u Jisu ong ni ya kita kibalaka na kikintay omdan uwaypat ubakam kraw yo Yohanes na kita kinong yathu lopa baro kabumot na do Moses hado u Yohanes dan uwaypat ubakam kraw nani nga laban ng hado Malaki dan uwaypat ubakam kraw ya u Yohanes hatu u Yohanes kam kraw yo Moses hatu u Yohanes kam kraw ban yo Elijah hatu u Yohanes kam kraw yo Isaiah yo Jeremiah but ki way de ki prophet haga testament ka barim balay ba u Jisu ang ginikigintin ba u Yohanes uta ubalaka nagigintay dan waypat ubakam kraw ban yu Yohanes unong pinbaptis ngakwa ba nang ifi kanega digaway haga testament ka barim ngi ba kinong ito lupa ki pla isya pang uta Messiah uban sawan ki pla na do Moses upla yagata ter hado Malaki ki pla yaga jingwan ka jangu Jesus Christ dadeng tangi way hadin way ka Bible kia thu yagi bakala don ka jinga thu lupa tang naka testament ka barim rung ako abadong ifi ka don hadu kumba lai spotlight potli kita ki jinga thu lupa iya ka balaya thu lupa dagi nong ya thu lupa syapang uta Messiah uban sawan kini kini nong itu lupa ki bakraw kini kini nong itu lupa si shaki balaya thu lupa ya ga ka balapen pau haki da ublay kia thu lupa but kata ka jing thu lupa jong kiru kada urlong shisha kada jahan rei kini ki syuat thu lupa siya pang Messiah ngakwa ban kran na gani kapor u Jisu mday busyu hapit puduk na banang sekendaw umday busyu kala ka kagom to na Gabriel and re u Jisu ulong so special u Jisu ulong kerpang hado kata-kata kajing long kerpang jung u kalong gani gaway baswa bu unwan siya bertay lalia thu lupa dagi nong ya thu lupa siya pang kajing wan kajung u yang ha yapi yano mjudan uno ru uba dan bayathu lupa siya pang jongi dan mano balabatay lupa siya pang jongi kumnong inwan and ray day tang yaw Jisu ba lapen pau yagata daga bor ka jongoblay hakin nong yathu lupa unsawan uta Messiah yaga ba on kaya uru nagataka taysati yaga ba kot yaga kerteng ga jong uru Emmanuel Isaiah yathu yagata binapet na do testament ka barim habo ki benta ki ba per vin pet yaga jing yathu lupa siya pang u Jisu kaladap dan lupa tading ta kwa ba nang ifibo Jisu long special kadaw ka long ba kadon ka jing yathu lupa siya pang jong u bading ta onda habu lawan siya ka pertay
Jisu u fit in lani Jisu u pendap ya kata ka jia thu lupa baro ya kaba la ya thu lupa kamut upin urlong ya kata ka jia thu lupa baro ya kaba nadu kaba sedang ya kaba la ya thu lupa ya kaba on pun yu da umen simba ko na kata ka taisati bat ba on kayu ka kata ka shnong Bethlehem Ephrata bat la ya thu lupa yu ban karu hasem jong kita ki merat ki langperat bat la ya thu lupa ru ba unsa syashun bat la ya thu lupa uru bakaladon ka jing sya tombor ya bakalai baladon ka jing thu lupa ru ba unsa sya thong hau herat ba deng zal de ya thu lupa ru ba ki haban mi no na Israel ban lech Egypt ban ri shipor baladep ya thu lupa ru manang Egypt kin wan pat shan Nazareth ya ka ba on pensan penhe yu Jisu hang ta ladep ya thu lupa hang taru bahaga jinglong kena ga jong bo Jisu ulanang san ulanang he and Jesus grew in wisdom and in stature and in favor with God and man ka ktien ga jong blake ang ba utroy ulanang san ga jinglong rinyeng ga jong bat haga jing shem so ba hakamadu priu bat akamanu blay bat ulasan kumta bat la ya thu lupa ru ya u Baun sedang ya ka jing syakri na Kapernaum bat nang ta ya kita ki kamba ya ka ba uun le ya ka ba pen kia ya ba pang bisitam ya ka ba u Isaya uladep ya to lo paru ba men sim jong blai ha u un sawan ha u ba pen kia ya ba pang bisitam ya kita ki bisa set ki bendi ki bisa te ki bisa kom kin yo ya ka jing pelai Badan pen benaru yang kata kesnem ke badiang hon ke jong trai. Lada biar tu lo paru ba un sayap ya ka ba on sapen shitam ya uru kasam ke tu kita kasam arpu ar ke tu kita finda puliru Isaiah ki babon ki benta ya ka ba tu lepa ya ka ka ba Jisu nyai lang ba shwa ba un ki ha ka ding phana kom no bakin sho kin dat yu ban pen shitam yu ban pen jar yu ban pen kordet yu kom uta ulang brot nakabanta ka jingknya nakabanta ka pap ka sang jong ka purthai bade ing ta am ladap ya thu lupa ya kata ba u Jisu shisha upen dep ya kata baru kewa ka ding pna bat udah yap ban IT ya de kom kata ka jingknya bat om tang kata la ya thu lupa ru lai sngi lai mit undan ha ka kindo But hadin bu ulam mi na kata ka jingtep kan sedang ka jingtep book yo men sim ba khoi ko malai thu lupa du Joel. But hadin nang ta baka palang kan sarai ba la ya thu lupa ru ba unsawan biang sashi sien. Haga bor bat ka buram ge jungu bat kum ta ter la ya thu lupa. Daki nong ya thu lupa. Henry naki nong ya thu lupa baro ki bala ya thu lupa. Ujisu ang ubakraw na kita kinong itu lepa baro udai uyanes. Ya kabelakana kikintay umdan uwaypat unong itu lepa ubagam kraw ba ni uyanes balay. Kadaw kalong ba uyanes udai ubadayo iyaw Jisu ba day uba penbena syaga pertay ba nong hakni ukon langbrat jong ublay ubakit no iya ka pop jong ka pertay. Bina pulay kaktian ka jong blay na uyanes kanigal nunong ka beningkong ka dekot ka ba arapaw kanday uday uyanes uba ito iyaw Jisu. Anda ulawan siya kaniga pertay. Ito yaw Jisu bat tang bu ito upen bena yagat aru siya pertay wangom ni. Hagabala siya uyonis uyoi yaw Jisu ba wan hao. Baru ang hakmi ukon lang brat jong ublay. Ubakit no yakapok jong kapertay. De uneo bang ang syapang jong ubriw bawan na dien jong ubla jalong syuay jong na ba ula syuay yang ngati ngampat simla itu iuhin ray kenang bon sa penpaw iuh Israel namar kata ken ngalawan penbaptis dakaum. Uyonis uplaru udaang ngalayo iyaw mensi badayar kum kaparo na beneng baula sa halor jangu. Ngati ngampat simla itu iuhin ray uta ubalapa yanga ban penbaptis dakaum uta ulalaang hanga. Uta halor ba menyo iyaw mensi bauhiar bad bausa halor jangu utaken un penbaptis daw men simbakot. Tingalayo bad ngalapla ba uni ulang uko nublay.
Namar kani ka jing pla ka jong Yohanes. Namar kani ka jing penbena ka jong u. Namar ba ula itu yau Jisu. Ba udai ma uta o Messiah. Kinong itu lepa ke testament berim kiswia tu lepa syapang jong u. Henry kempat yo iya u ban penbenas dan ya u ba udai uta. Tadeng ta uno ba itu yau Jisu Christ. Laong hang ni bauta udai uba kraw na kita kinong itu lupa baro bauta uba kraw haga daga por udai wai u Yohanes nong penbaptis. Bau Yohanes baptis usu itu ya u Jisu. Baru penbena ya u Jisu ba udai utaken u Messiah. Henry kwa ba nong ifi gani kasngi ba u Jisu ong gani kikintien pat uang. Penban uba kamrit akahima ublay ulong ubakam kraw ya u. Ubakam rit hakahima ublay, ulong ubakam kraw ya u. Uay uta ubakam rit hakahima jong blay. Mday tang u Yohanes uba penbena, uta uba kamrit hakahima jong blay, uday utaken uba pediang no sendan ya u Jisu haga jing im jong u. Uba pediang ya u Jisu haga mensim ke jong u. Ya ka ba u Jisu u yok ban rung hapo jong u. Ya ka ba u yok ban sen syar no sendan ya uta ubriu. Uta ken u de ubriu bakam kraw ban u Yohanes. Tadi ta ka ba nong fi kan ke sngi ka ba menta. Lada fi itu ya u Jisu. Lada fi pen bena ya u Jisu. Lada u Jisu umpat euro. Lada Henry ladau Jisu pat umpat yo rung hapo ka donut jong fi. Habau Jisu umpat yo ben sen syariah pi. Pim pat long ru em. Tading ta kwa ban ong ifi kan ke sngi ka bamenta uta ubakam kraw yo Yohanes udai uta uba ito yo Jisu ubada penrit yelade bat ubada kinyo hakmat jong try ba uda ito yelade ba uda unang pa uda penrit yelade bat ba uda kalaka bamut bat ba uda pediang ya u Jisu balong ka jingem u pediang ya u Jisu hakamen sim ke jong namar ungi ubreu ba pediang udai bayap udai wa pop na ka banong jaka pop ka dai ka jingyap tading tau bre ba snow to eladi ba udai unang pop ubalayap uta updiang yauta ken uba ai jingem but you seen bo pediang yau Jisu oh pediang ya ga jingem bara bo pediang ya ga jingem uta ken ulong uba kraw ha ka hima ga jong blai pangakwa ba nang ifige ni gasngi raf shulong kerstan tanga ga nam pitip siya pang u Jisu, pitip lu kiniam kirukam baro. Henry lada u Jisu umpat yo jaka haga donut ke jongfi. Pidehi ubreo bayap. Pidehi ubreo piyeng tangba pidehi ubreo ubayap. Kabamut pimlong ru emakmat jong ublay. Henry uta ubada penrit yaladi. Uta ken ubat sngok knyo haga kerteng ke jong Jisu. Uta ken ubada dembat ubada mani. Ba ubada penrit ban pediang ya Jisu. Haga donut ke jong u. Ya kabawang Jisu ulong utray jong am syuk manga ngalong try haladi. U Jisu ulong try yang ban ma u ken unsen syar yang baru tahu beriau. Ulang ubakam kraw ban yu Yohanes. Penban ubakam rit hakahima ublay. Ulang ubakam kraw ya u. Pipen rit na meldi. Khamat jong try kani kasgi. Ya ka fin kala ka bamut shisha. Shimun ki pop fila. Shimun ki pop ki batek ke jim ke jong fi henry firai kani kasgi fi ong em. Kalabiang gato enough is enough. Kalabiang gato. Ngalakut jing buat ban buat yu Jisu. Baci sin bapi pediang ya u. Mau ulang kalenti. Mau ulang kalenti. Mau ulang ka jing shisha. Mau ulang ka jingem. Si sin bapi pediang ya u. Pila yo ya kalenti. Si sin bapi pediang ya u. Piyo ya ka jing shisha. Baci sin bapi pediang ya u. Piyo ya ka jingem. Padeng tam pindan kam ayusho. Lada pila yo ya kalenti. La vilayo ega jing shisha vilayo ega jingem pinan kami syo pi pila kalong uba kraw tam ban na kita ki brio ki balakha na ka brio dre na ko abanong ifi kumba mdan uway pat ubalakha na kin tayo bakam kraw yo Yohanes re mayapi ki ba pediang sendan yo Jesus Christ ba pi shakri sendan yo try ya ka ba pi bot yo try kat kum ni ka ktin ge jo pi long bakam kraw ban yo Pilong bakam kraw ban yu Yohanes.
Tadi dah ko abanong ifi kan igasngi. Uta uba penrit utrai ongan ai ka jinga e ka bakambon. Ka bakam kraw la fi penrit ilde kan igasngi. On trai nga ko aban kala ka bamot. Ngala that kan igadi ka bam ngala that kan iga tangalang ngala that kan iga jing im snoba. Ni ngala that kan iga jing le men le ka jonga. Ngaspen i shabar mga day kristan re po ngamdan ay. Ngalong batli nga tip kana kan iga way bo jisum dan aga danot jonga. Kala ka mungut padiang yu jisu kan iga sngi. Kani dia sengi kebutra kuat ban rong haga jing im gejong fi. Pala daw yo rong fin long bakraw ne ke bakraw tam. La daw ne bakraw yo rong hapo ga jing im gejong fi. La daw ne bakraw yo jaka haga men sim gejong fi. Pin kala long ken yo bakraw na maru bakraw da fi. Ngine duai ni ka por ka mamanta. Pi kuat ne ban long bakraw tam. Hakamat jong trai. Ai jaka yo jisu. Ngine duai ni ka sengi ka mamanta. Try ni ka por ngawan go kunat hagar tengge jong me try jisu. Ngini ki kon ki jame ki kwa shisha ko try ba memen rung hapo jonki ba men ai jing im yaki ba men ai gani ka jing sok ya ka jing men men long me go try ka ta ka lenti yaki na mar me dei ka lenti men long me go try ka ta ka jing shisha yaki kila im ka jim go try ka ba tamula ka jing im ka ba shule men long me ka jing shisha men long me go kon ra tra ka jing im na mar ki snol to go try wala ki kamil de ba ki kristan ki snol to bam dan jing im hapo dan jing suk dan jing kemen dan jing lai loy dan kata ka bor dan ka jing pin sla truang aduai min ker ko ni ki kon wan rung me metra jisu ha ka ne ka sngi kini ki kon ki jome haba me rung tra kin kala long ki ba kraw na mar me o ba kraw ni ki ba kraw me yo cheka ka donot jong ni ki kon deng ta ni ki kon ki jome kin long ki ba kraw kam kraw ba ni uyanes hallelujah duai na ker ko fi ka sngi kala ka ba mot na kini ki kubor ya ka ba jisu haba usdang man yalap on kalaka bamot kahima ga jong belai kala jam uyanes rabu usdang man yalap on kalaka bamot bangani ga sngir nga ang kum shakri jong belai kalaka bamot namar kahima ga jong belai kala jan ban hala fila kalaka bamot shisha la fila pediang shisha kahima ga jong belai kala rong pa jong fi ba fikala long bakra fikala long shisha ubreo badam fikala long shirki breo kiba yo yakat aka chingpen tamai but pin long shaba kraw ga doai nga ker khui fi ga sngi pin long kraw khamat jong trai na mar bu trai yo jaka ga jing im jong fi hagar teng jong jisu ga doai nga ker khu amen but amen trai na ker khui fi ha ngai bor fi tai fi nang long kita ki brugi ai pen rit yala de bu jisu unang man kraw ga jing im ga jong fi ba ma u nang sinchari fi Oblay ng panang kamera kay GM Jong Fi. Nangam nagaburam. Kublay shibon. Ngini siya miyal shaks. Kublay shibon. Amen.